Kejanit ke besuk ke bakemani PIW saksi senpat ke balang Presbyterian dong thamai ke petiang so bahaya pi sya kan dikas ngi thok ding ke tayo ko bening kong jong benai risau. Perlok pe kan ni kejanit i malam sepi ya ki jeng ruai ki bakren sepang ke bor jong ke jeng duai. Di perlok ini sedang no ya kan ni ke program da ke jeng ruai jong iba prang warjri lembat arwat ki perlok jong i kata i Mrs. Challenge CCM but i Miss Pinoplo. Kini kat penskau ya ke jeng ruai ke bela ai kerteng. Tungin dem ban duai. Pat kini ke jeng ruai ke ban penken mau yang i ya ke bor bat ke dor jong ke jeng duai. Compare lah kat nu sin ngi duai. Tungin is ngap no ya ke ding jeng ruai. Kaktian ublay kaong lalaki breu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga ken penret yalade patkin duai patkin wad ya ka khamat jonga patkin phaino na kelanti bomman jongki kom tate ngan snow na bedeng pat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pan khya ya kari jongki ka jing khot yangi kalong to ngin dem ban duai bor ka jing duai kalong Kom kadawai Kaba pen ko Yaki mensim balaswai O ladangin Dembangin aiti Ublay unsngap
Yaki jing duai jongi Tong endem banduai klem dapu Dem ban ngo tang shu jisu to Men mit men step Nekapor men sni Ublay unsngap Yaki jing duai jongi Tong endem banduai klem dapu Berlok, haka jing im jungi kibria. Isham pagadon ka jing bom so tikna jungi ya kalawe. Im so thu so thao. Ni so sir, ni so smiet. Ni so ling a, ni so pisa. Te ke ai ken ken banja. Te kum no ken yen le. Te kum ki banget pat. Ni don ka jing kermen pat ka jing so tingen. Na ba don ka we ka kerteng ka ba ladangi pai. Pat kata kebetulan ke jengkermen, pat kata ke kerteng kalong ke kerteng Jisu. Pat dailing ba da ka bangi pai shu Jisu. Nginget ba unya lam ya ke ledi jong ke jeng im ke jongi. Kum ta tu ngin ya ta ke jenget, bat ngin ya chaprang ha ke jeng im jongi. Namar ni tips kem ba upitente ke keti ke jongi. I Reverend E.L. Karmau Plang, ilapan kala sya ke ketien kasi ya ke jengwai. I know who holds tomorrow. Kabalong ngatip ubabat ya kalaway. Pat ya kani ka jingwai larwai da ines Medicare karkungon. Ngam tepang siapang kalaway ngayay em man lakasi labud kirang pangjangka berteba dap jingkela ju huslay ya kalasyay natim jing kular utray sendaji sungai minta utipka lawe jonga non shibu siapang kalawe ngam laban siapang ya kami tinggal tebang uru ya lam yang man bangajau kawan kejingsya kat basurak sernan yang baroji kit bakhyap jing shai be wana kilo hang taski kanten shaklam sa umat kathang baro lawan habajing trejo nalade ngan syongso batlang utray non shibu siapang kalawe ngam laban siapang
ya kani tingat tebal ya lam Cibu siapa kalawe Shopping ini asal yang kejengran likot na kaktian kejong blay da ipastor one box la. Yan bet ngol shapi kejeng rai jong idin milim pada kejeng rai kabla ai kerteng ngadai banyathu. Kani kejeng rai kabla pinsay asal ke thu yangi bahaba ban kya ki jengkit hakam mensim kejongi habangi khuslai ngin ken mau ya kani bagi dai banyathu sha ujisu un pelat yangi. Ngadai banyathu hala uken ra jing tenju bangan laba marway hajing kuslai ba unyarap yang Shisha lai no da lele Ngadai banyathu hala uken ra ngamla ban bala jingkit marway Ngadai banyathu uji sujongna tangla uha yarap yanga Ngadai banyathu yalah kejingin Nangilat hat berkaya kejingkin Ngenai penyatuju Ulok babha Kijing shitom Ngadai banyathu Un pelatnya Un penkut kloy ba Rojing shitom Ngadai banyathu hala uken ra namla ban bala singkit marway Ngadai banyathu uji sujonga Langma uura menyarap yanga Ngadai banyathu
menyerap yang tanpa menyerap yang Saya sian nga ai ko blay pi baro aga kerteng ka batiang bat ka badan bor tam ka jong utrai bat unang penem jungi uji Yesus Kristus ngi ai ngu yu blay baling bajong kini ka program ki suryaro ngila ban wan chapi bat ban wan lam chapi ki kubor ling ba ki jing rai bat kum juru ngin yo ah kini ka por ya ka jing slok kendiat naga ketien ka jong blay bat ibentai bang akwa bangin ya pusan lang ha kini ka por ka dina ka shiti sha ki nong kolosai klan nong ka basau bat ka khot ka baar ka baong tu yai ne scam ha ka jing dwai da ka ba ap sharai ha kata da ka jing aingu ki parlog ba i baro u apostol Paul uday uway na ki nong but ki jong ujisu u bas nguthu ya ka jing dwai bat ya ka bor jong ka bat ngila ban ong ba ka jing dwai ka day ka benta ka jong ka jing im u Paul kam tam hadin ba ulaya shem ya ujisu bat day ka ni ka ba penlong ya u Paul ba un hikai ya ki banget ha kolosai bakin yai ne scam ha ka jing dwai da ka ba ap sharai yai ne scam ha ka jing dwai ha kata ka jing aingu dei ha ka jing dwai upol usngu thu ba udon hasenda jong ublai namar ka jing dwai ka dei ka jing yeso ka jong ubriu lani ka briu bad ublai lara pidan kamban lejing lej ban ya shem lani ban ya kendu bat nu lada dei hajan pila ban ya taki kejat lada dei kam paji le se pi hab ban shong daki kali lada dei kam shajngai shu le se pi hab ban shong daki ling sun ni ki aeroplane bat lada pi kwa ban let cha ublai pat ki parlok ba i ngi hab ban travel ha ki kho siu jongi travel on your knees ki parlok ba i ublai jingai nangi bangi hab ban pensitom ban ya kelenti ki ba jingai lani kelenti ki ba jerong Henry ka jingai ka jong ublay nangi kalong tangkat ka jingai nasla kejat haki kok siu habang idem kok siu kamut bangidon haju Henry kadai ka jingyai lenti bat ban yashem bat ublay kadai ka jingyai lenti ka jongi sha ublay bat dai hang ni bangi habangi dwai kamut bangi rung sha ka jingdon ka jong ublay laningi enter into the presence of God but nai ni dekat ngakwa ban wan lam lightly ki benta step ka benta ka baningkong upol ong yai ne ha ka jingdwai upol uhikaya ki Kristan ha kolosai bakin yai ne scam ha ka jingdwai bat kani kalong ka jingikai yang ngiru bangiru ngin yai ne ha ka jingdwai haba ong yai ne ha ka jingdwai kamut ru bangi de ban yai ne ha kata ka jingdon ka jong ublai ha kata ka fellowship lani kata ka communion with God ka jing yai ne ha kata ka jingdon ka jong ublai bat dai hang ni bangila ban sngotu lani la ban ong ba ka jingdwai ka dei ban long ka jing im jong u lani ka jing im jong ka Kristan haba ong dwai kamut ba ka dei tang kata ka por ka ba mangi ngi kliap ya ki kti bat ngi khabrip ya ki khamat hendai ka thoru ya kata ka jing yasno lani kata ka jing don ka jongi hasenda jong ublay bat dei hang ni ba ka don jing mut habangi puli ya kan ni ka ktin ka jong ublay ya kan ni ka dekhot ha ka sithi sha ki Thessaloni ka lenong ka basan ba ka dekhot ka ba khat nyo ka bong ka kentin ki ba ong dwai klem daput bat habangi ong dwai klem daput ngila ban sngotu ba kamdei tang katu ka ba mangi ngi dwai men step lani ngi dwai por bangi bam lani ngi dwai kumta ha ka por ka bangi shwa manthia andre dwai kam daput kamut ha ka nungu poru ha ka jingya lenti ha ka jing im ka jungi ha ka trei ka kta ha ki benta baro ka ba mangi ngi le ka ba kamut ba ha bangi ong dwai kam daput ka thoru ba mangi ngi don ha kata ka constant fellowship with God lani ngi don ha kata ka jing yai ne ka jungi ha kata ka jing don ka jong ublay tu yai ne lani ngi ong consistency haka kentin pareng kani ka kentin yai ne kadai ka wei na ki kentin ki ba kia thau lani ki ba kit jingmut ba kadai ka kentin ka kit jingmut ba la dangi bataya ka na ka perspective jong ki nong yele kai sports nga thrai pis nguthu habangi pet
ya kinong ilek kai cricket khantam habangi pe ya ka Indian cricket team bandon ha ka team India kum ki cricketers ka we na ki criteria ka badon kam ka de ban long consistent la da fidei batsman la da fidei bowler la da fidei kum ta ki fielder. Consistency is the key ba pipila ban yai ne la ni bandon bantah kata ka Indian team. But lada kata ka jing ne chong pi lada kam lada ngila manong lada pim long consistent le si pin sa sha drop no na kata ka team. Kum ju ru kalong ya ki footballer ngi I khamtam haka perthai jong ka jingila kai sports ka jingila kai football kum no ba ki players ki ba ilek kai na ki team nang ta ki happen transfer no sa ki team but kum ta ter but na ka banta jong ki ba ki kin yai ne ba kin don haka ta good form. Consistency is the key lane bakin yai ne haka ta jing tibet jong ki bakin yai ne haka ta jing trim jong ki but kalong kum ju ru na kam ta ki ki nong yele kai sports de halor jong kani ka ju ka jing sungthu bangila ban panan kam ya kani ka tin yai ne haka jing dwai haka jing im ka jongi bangi ngin sungthu ba kata ka jing don kam jong kata ka jing yai ne haka jing dwai ya ka jing im kristan kalong paramount le sing nong kalong ka ba kongsan kalong ka badon kam kata ladang ngingim la ban yai ne ha kata ka jing doi ka jongi le si kata ka jing long kristan ka jongi kan long ka ba jinsur kata ka jing long kristan ka jongi kala ban long ka ba nempoi ha kata ka thong kumba kadai yangi ba mangi ngi dei ban long bat habangi la ban sungthu ban penwan dur ya itai bentai bengi ong yai ne ha ka jing doi bade hang ta mamangi ngin don ken ha kata ka fellowship bat ublay ha kata ka jing ya selok ka jing bat ublay but ha kata ka jing ya keren ka jing bat ublay kum ki khun kristan bat ngi ai don in constant relationship in constant fellowship with God ta ka benta ka ba arpat upol wong up syarai bat kani ka benta upol uhikai yangi bangin long ki ba up syarai kamut bangi susong haju klem ki lani klem yahat shani shatai tinrai kadai ka jing up ya ka mon ka jong ublay ha ka jing im ka jongi da kata ka jing skothu ba ublay utip khambha yangi ban ya ka ba mangi ngi perkhat ka ka babha na ka benta jongi ki parlok ba it ka jing dwai kam dei ushabi uban pli lut ya ki ba mangi ngi kwa ya kata ka desire jongi ya kata ka ba mangi ngi trang lani ngi angnut mangi lani kam dei kata ka jubab tang ya kita kijing trang ki jongi kita kijing kwa ki jongi ki ba mangi ngi mudur habang ngi dwai try penlong ya kini kumta ter henrei ka jing dwai ka penla yangi bangin don kata ka jing smuthu ba mangi ngin don kata ka jing start ba ublay utip ka ka badon kam na ka benta jongi ka jing dwai ka dei ka jing start ban smuthu ya ka mon ka jong ublay ha ka jing im ka jongi bat na kata ka da habangi ong ha kata ka jing dwai yai ne ha ka jing dwai up syarai kamut ba ngidon ha ka jing dwai ngidon ha kata ka constant fellowship bat ublay bat nang ta nginang ru kumno ban up ban syarai kamut bangin long kita ki briu ki ba start ban smuthu ya ka mon ka jong ublay ha ka jing dwai bat ban smuthu ya ka mon ka jong ublay ha ka jing dwai ka dei da ka ba mangi ngi kren bat ublay man na kasngi bat dei hang ta ba ublay un pen pau suki un pen syai hangi ka ka mon ka jong ublay na ka benta ka jing im ka jongi bat ka balai kat kum kan ka dekhot ka ba mangi ngi pusan na ka Singapore ai ngu ya ublay ha ka siti sa ki Philippi kalanong ka basaw bag dekhot wan riu hadu ka banyo ko ongkum ni wat kuslai ya ki ru unrei ha ki baro da ka jing dwai bat da ka jing kerpat lem bat ka jing aingu to pin tip ya ki jing pan jong pi sha ublay ti kata ka jing suk ka jong ublay ka ba palat ya ka jing syempang baro kan ri jai ya pi kadon ka jing kular ya ka jing suk ka ba mangi kadon ka jing kular ya ka jing suk lada mangi nginang ban aingu ya ublay ha ki jing dwai ki jongi nginum kuslai ya ki baro lada ka dei ban yat ya ki jing lada ngi ban yat ya ki jing le ha ka jing im lada ngi ban yat ya ki jing pang ki jing sitom henrei habangi ngi don ha kata ka constant fellowship with God habangi ngi long consistent ha kata ka jing keren ka jongi badu blay kadon ka jing kular ya kata ka jing suk ka baong ka ba palat ya ka jing syempang ki parlok be baro
namar kata lingba ini dekat iba ngia puson kendiat yai ne hakajing duai ab syarai nang ta aingu anget bakan long kajing pengen mau yangi kan long kajing keren nak benta jongi ba mangingin sngotu ya kador jong kajing duai bat bahak kata kajing duai dongin yo ya kajing start kabakan jaman sim bat haka bakut haka bangan penkut no ki parlok bi klem kajing duai pen omla ban long lani ka kristan ka basisha bat kalong thik kumba pen omla ban ong ba pidon hapdeng jong ka shong kha shong man ka basuk ka basan haba pi pemju kren yala ijong ikurim jong pi lani markel yang hakata kurkamu ban ong nakata ka daw ba haba mangi bangingin long ki kristan ki basisha ki kristan ki bajok akajing im kajongi kajing doai ken kadai ushabi ban ya rap yangi bangingila banlong ki kristan ki basisha bat banlong ki kristan ki basisha ngidon kam berbor bandon hasenda jong ublay un kerkuingi lingba jong kani ka jingis lok na ka benta ka burom jong amen. Kublay shibon pastor ublay nang yai kerkui pi ti parlok pa iet ni ran sai we jeng wai begin malam shipi ha kan ka janmit bat ka ta ka long ka jeng wai ka bala thau bat pen wonder da e balari hon wajri bat ya kan ka jeng wai la wai da laingot ki samla ka ta email i dapido bat i pi ban saka Min tôi ayu bên yo lột ya bờ thế Min tôi ayu là đã jing em cả long klem ublay Min tôi ayu bên đơn jing nang jing start là đã jing it ublay em yo bên ma Charai tungin yai duai tungin wan hakmat utrai daka bas ngongu bada jing sngoret kabor hangi un Min tôi ayu kaspa nambat burong Min tôi ayu la dajing yatep lem hangi kamdong Min tôi ayu ban empaman la kasngi la dajing it's by dang sin shar hangi Charai tungin yai duai tungin wan hakmat utrai daka bas ngongu bada jing sngoret kabor hangi un Shak you away, ngin ai jing shai, tungin sharai, tungin yai duai,
ngongu badajing ngauret kabor hangi un Perlong pe ing lapoy siya ka buko jong kini ka program bangi ay kublay kini kinong yesum benta kata ilong i Mrs. Shalinsin SDCM, i Miss Pinong Plo iba Prang Wajri, i Miss Medicare Karkongor, iba din Milam Pada nang dai Emil i Dapido bat i P Bansaka bat nakalyang ka balang Presbyterian nong thamai ngimla klem da ai kublay pi baro kinong pet ki baju e Krishan ki baju e sinra lem bat ngi na ka wei ka tayo sha ka wei pat ngi dwai bo blay ka jingsuk ka jinkman onnong ringkat bat pi bat lem bat ka yeng ka sem ka jong pi ti tat hadu mi le shem pat bat pi ha ka wei ka tayo kublay pi baro to pinlek men hala ka sni to dwai klem da pot to ngi dwai kejingu keburam kejingero kalong shemeko pa ha ka ba me mila don ringkat ba ngi ru ka sedang hadu ka bakut jong kani ka program ki surya ro isnei ko pa ba men kirkhu kini kinong ishim benta baro bat i kini kinong pet ya kani ka program patu aru ba ka jing it ba ublay ukpa ka jingai ka jong Jesus Christ bat ka jingai selok umensim bakut kini ay long ringkat bat kinong ishim benta bat lembat kinong pet ya kani ka program menta hadu ala kertaru amen.